Trubor nakaslem jong unongsan Hima. KSU Laban Circle ha kasing balang kalalet ban IT ka dor khas yo Divisional Forest Officer ka East Khasi Hills halor ka Jingjia bian ki Barjala ha Mahadev khola kat kom ka Jingwat bnya jong ka seng lalap bakatanat klau kala ai jaka shiki reunion Hindu ban chnaya ka mandir ha Mahadev khola haus nyam khat khandai spa ar pulai bat ka jing ai jaka ka long bet thek ban le nyam bat ban bu hai shnong tundai ha ka jing le jurap jong ka seng lalap baladan hadu laipo hadu saupo Tylli ki Longyeng bana Barjala bat buan Tylli kidukan jo ki Barjala bala penyeng bat ki bala wansa agate ke jaka klem kwat klem sla kaseng kala ong ka bakham ishir khe kalong ba ya kani ke jaka ki dor basnong kim shem lakam namar ba ka dei hapo ka jingpet ka tanat klau bat ki Barjala ki yo rong yo mi kat bamon klem kanu ka jing perking kaseng kala ko dawru ba ya ki jabo na ki Longyeng lalap bala pentuit bet syakawa ba dia ke jabo la shubrat pathar klam dan yokor ya ka mai maryang shu kala benrap ba ka te ke jaka ka longru kom ka we na ki Ktem jugi Nongdih Drok bat buan Tylli ki Jingjia Shah tu Shah luti ba juja na kapor syakapor na kalyang DFO Laban por na kaseng buon lejureb bat ban penmi e ki te ki brio ki basabian